Nakajingla jong shilong mil ban pen I ya ka kubor ka day baga jingsha kata kawa tengar ka badai ka telong bam di na ka benta ki nong shong shnong ki ba shong basa ha ketika tan namar ka jing pen trei ya ka surak ba na shilong shadauki na ka liang ka weipat ka kunhon ka badai pet ya ka bha ka miat ka mei maryang ka bala tip kom ka Green Tech Foundation ru ka mi shikmat ban kran AA halor ka ni Habakran sikilat pathai kubor ha kadok pais ngi jonga khat ar tere unailar araja arpusan uba HB Nonglang upresiden ulaong. Baka foundation kamdan kanu ka jing persya ya ka roy kapar henrei kamdai pat ban kata ya ka mei maryang. Ulaong baha ka jing pentrai ya ka te ka surok ka NHIDCL kala penlong ya ka wa tengar kum ka jaka the mau the syam bat ka ni ka long ka bam la ban pediang. Hadin ba nakaliang jonga Green Tech Foundation nila yo ya shibun ki complaints ya shibun ki jing ujor na kinong snong halor kini ki kam trisrok shwa bangnya chakmat ni sungthu ba kin sabun giban keren giban keno giban kentho yangi ba ka Green Tech Foundation ka julong ding pingkiang lani ka julong kanong persya ya karoi kapar na kwa ban ong pi ngim semlami ban long ding pingkiang ngim semlami ban long ginong persya ya ki jing trei surok lani kita development Nri kawai ngi haban sungthu hangni hadin baklami kamtam gatu ka press release na po silong mail kawede bat kani ka tengar kawa tengar kani kawa kani ka melim na trai PUE ba ka jing trei surok ka jing pentrei surok jong ka NHDCIL hangtei la shu penlong bai ya kiwa kum kita ki jakat the khandau ki jakat the mau kiba tang ban yai lenti ru kawa kam don shu ngasukwa abang ni kalong ba ngin yo kita surok ngin yo kita robways ngin yo kita skywalk la dangim don shu ketolong umbam di ngila dulu di kita kiwa ngila dulu ci kita klau kayak gijing mod ngin ya im mat kita ngin ya bat kita kayak banja kasan post nam banwan tengi kani ka lingba kani ka press conference mentasngi ngi kwa ban pha ka statement kabaning kong syaka NHIDCL ba kani kalong ru jing maham bawat penlong ye kiwa kumi jaka the kendo wat penlong ye kiwa kumi jaka the mau wat pendu ye kini kiwa hangni po kejalan ya sungi ngi kwa pala di surok ngi kwa pala di development ngiru ini trilang nringi ai ka alternative ba pi kai ka bajia menta kalong kat kum jing lap jungi nomor kani kawa tengar ngi dawan inspect gini singi baladat ngaskwa penong ngim sem persya yano ro kata ketiga jing pensyai kun kong ngim sem persya yano ro ya kani jing trei kini surok henrei lada trei ya kani ka surok lada kadon kani kawa hangni menta la shu pentrei bai da kalenti ka basuk ba ya kani kawa on penlong ka jaka the mau jaka the khandau hilait menta kani ka area ngan ong ai pi kin samat ya ka jing slei ka besar kai kapan kong kini kani kawa tengar menta kadon ka ai dei tang ka umbam di ka ai ru ya ka na menta karap karyang ya kini kisnong ya kini ki jaka ki bah syarum lada kani kawa menta kaduno kai banja ni haban perkat ya kata PUE kawa mentudu menta karno posin syu kajing ya keren kajing ya lum kajing yalang halor jong kajing long jong wa mentudu hong te po thanjan tia menta te ngi syu kwa banong tangkum ni ba kat bangi ngidang keren kat bangi ngidang ya request ngubha ban sim kya kane nomor la shain da kisakut ki PIL lapo Supreme Court kisakut ki PIL lapo High Court wat keno ya gerenta lagi wan stay order napo kiying bishar budon buram wat keno ya gerenta PUE menta ka kani ka laus utun kani ka karubu yang te kai pi nga kai ka banga ngi na kaliang Green Tech Foundation ngilingo ba ki DPR ko kumno gini ki bro ki prepa ka PWD roads hatu shoban yatrei lang lani ban ya chakmat ban implement ni kita ki project ni kaladon nam kata ka consultation ke babia kaladon nam kata ka work out plan ke babia pinsu ya penlong kumni ki wa penlong kumni ki klau nagaleng jong Green Tech Foundation dalile lu ngin rom la ban priang but sakawing shwa ban ong ba kumbang la keren menen kong chakmat ba nginom persya ya development ya ki surok ya kino jing trei henrei lada pimut ban pendu penja bat
penduk senon ye ki klau yup tap ki wa lada ki sakut kita ki development jong pi wat keno ya gertek. Nalor kita ula angru, baka ni kawa kam ay tang ya umbam umdi, henry na kabenta karap karyang ru kumjo, bat kumta ula ang. Baha ka kerteng ka roy kapar, bandu ya kiwa kalong ka aka ka bamla ban priang. Haman bagi wan gini ki jing trei surok kamtam gini jing trei surok ki bahe menta ngin yu i baj baki don arkan hon. Kiwei ki persya, bat kawei ka ba menjor. Kini ki persya ki juwan baj ban pentip sangi bapaj namar ka jing poi jong kani ka surok niladu ya ki telong umbam undi. Niladu ya ki wa ki telong ding ki lak khlem da ki kata spa kata hajar tenrai. Kinmi sakini endang ilak sedang ban lake inspection on the ground field kinmi sakiwi kinhun ki ban ong ba balai pi persya development. Te kata kin ki bang ong ye fi man ne ba kani kajingwan jong ini ki project menta kawan hak rukom kaba kamdon kata kajing yamir jengmut kaba janai tu pi kamdon kata kajing ya kamdon kata ka proper consultation kaba season bawan gini kaba mut la shudu no ya kita kiwa la shudu no ita telong bam di tengangit ba ngan ong ya fi enom duna ya kita ki arpo khatsan arpo teli kiwa lani ki telong bam di ki belawan na kajing mi jong ni jing tresura tanggawa yung syua benong. Lada piong bagi taki nong snong jong jelam eklia hadin sipau katsan senem kim don kam di umbam kim don kam klau kim don kam bandring ya takal arkot ya bat kini surok ya bat kini girubui ya bat kini skywalk kata kadika ka option nama ta jong pi henrina kaliang jong grentek keren sabab pikran keno sabab keno lada kini kiwa ki habandu haka kerteng jong ka development dalileng nom lawan pediang. Bat kani ketika stan jongi kalong femban nadu bangi la establish ya Grentek Foundation ba dalele ngin nom syak nila ju syak keren nila ju syak keno ba ke Grentek Foundation ke julong kata kenhun jong kinong persyak kata kenhun ding penkiang habaki wan gini jing trei surat katungi syak keren ya kani ka limer ya kani ka upal selong hak por bakawan katuk surat ngikang tu tedat ngim syak ban penkelam rimenta kadon kalat ka surat menta kala he ki alternatif kidan henrei kajing pentrei ki kwa bai dakalenti ke basok kini lagi nong pentrei nong pi ki an HIDCL ki suwan mentapan pentrei ki lalai kai ke panja ingi ni current future generation ya kai lada kini ki kami meriang kamdan so kadai tengah lor jong katahi kani ka message ke beningkong bat kanum ko tang ni yo HIDCL ngin saya kendu makmat bat ngin ong yo balada yakiwa pi penlong ki jakat mau jakat kendau ngin phak khat bai balda pim khat lada kami kaste oda kumbang meni napo ki ying disar burdum wat keno pada Grentek Foundation am kade kumbang ong pi mene kata kan bang pi ka PWD road kade ka we kamen ka balda pi prepare ka DPR kila de bandon ken kita ki baro ki ban ya konsol soban le kan don kejing ka impact kaban khambun ne kan khamduna ngidon kam ya ki surok balim don kam ndoi ka de banlong sustainable le ho kiniru kidon ya kata responsibility kidon ya kata duty kidei ki tanat ki badi ban khmi ban pai jakane ndoi kum kam Meghalaya State Pollution Control Board te ka CPCB ka ai ya ki kumba nyo pratli ki an ki ba kisu tho ka Meghalaya State Pollution Control Board kam dei ha jing khmi jong state government kadailing ba jong ka Central Pollution Control Board kadika statutory body ini maksud bamaka kadon hok anytime ban pensange ban ailat lani ban pensitom ya kinu kiba lalong palat ban penjabo lani ban penjot ya kami mariam temeki gidon ya kalenti ya ka bor ka ba hakmat tame te kadai maka kin ban lead as a team kan sa involve gini department kata kan mo ngi pitang tang kalong ka ka ba bani keren ni ya katu ti mau ti siap ni smutu kadai ka livelihood jong ki babon mo ban da piti tang ban yo ban pendon kam kendiat ya ladi ban ya snayeng ban ya pentrei ite kata ni sutu ni hapan bat kami meriang ringi lami ha tu ko por ban keren ye kini ki jingti ki jingklong ki bapen kela ha kadur ban ya khayi ban ya pateng ban ya klong da ki poutrok da ki spatrok
Teka tu kadai kawai ke bangi lami. Bat kaladon ke jing ya khair ke jing ya keren ke baklut bah tu apa. Ndai ngi yang bai thala ke jong nong rim ba lada piti na mentai tai jing penon kam kendiat ya lade amli lai. Ndai piti ban penkela kum ke jaka kaslam ya insyaallah ya yu te ya hat tantam hakiwa haki insya. Kata kan bang so ki lada kile ki badon hakabor umdon ba keren. Lada kile ki barit ki baria ki enyon. Te daya lo jong tak nong rim ba tentang ngi kum ke foundation rung sami. Ngim hadu mentang ngim patpa kono kono jing tho petition si ginu ki concern authorities. Ndrei still ngin budin. But ngasupa kanong niru kawai ya ka Meghalaya State Pollution Control Board. Kani kamdei ka kamram jong gerentak. Kani kamram jong ki. Subashim kya. Kilet pe hawa am tengar kani ke area jong kemelim mentah kani ke surak kai ke baja. Pia pe na mentah kai. Ka water prevention and control of pollution kadon hakti jong ki, ka air prevention and control of pollution kadon hakti jong ki, ka environment protection act kadon hakti jong ki, begini ki solid waste management ki plastic waste management tar kidai ha ka kti ke jong ki kum ka department kum ka board ka ban pet ya ki ni baro tingi kentu ba subha ban pha ya inspection team ke jong ki angtai ban pet nomor kani kawa kamlong bangin ya suya keren thomut thomat bangin suya keren kamkai kadai ke ka kamdei tangka livelihood ro kadai ka future generation jong katai ke area melim jong katai ki pajba ba shong angtai Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.